Khublei iaphi baroh ngadei marina kasinong trajo ngadei na laitera bat ngapriang sngobha iaphi baroh syakani channel jonga laitera roots menta kasngi ngalathiet chilian kini ki dohkha duriaw smaduriaw de inong die kejuya klek langkum ne bunjan kenang baginem jymbam khyndiat ya baroh kini ki jait dohkha ya kum kini ki jait jymbam dohkha duriaw pitep kinong friends ki jymbam bha bat ki jymbam ya ki ha kapo Christmas bat New Year ngan sapin ika iaphi ha kanu karukom ki bam ya ki mo uni udei u lobster bat u thaplong siteng kum ka simprong bat siteng kum ka tham bet udon bun hakikti bala o shrong nang tade kini ki antina ki bajrong bat udon ka snap ka basaw bha itenat umdei hakani kaleng jonga ki dan ro ki languistin ki balongkum ki simprong tangba ki kamhe bahapan bat ki dan ro kini ki kiti ki bajrong bat ki banep kum ki khanshi yakini pan ngatharai pilaya itu ki de ki simprong bat ki de ki kinja dohkha ki ba ngamju ngia ban bam ngatharai 10 kilo marwei ro ngala ban bam phi pat pia bang ne em saya tulem mo ha ka comment kini hang nepat ki de ki shellfish ndapet ti kitab longkum kinyang mata tangba ki pher no pat ha ka rukom long jong kishinrong mdei nang ta ngadon hang ni ro kini ki baret bha tangba ki don kini ka rong kabada yong bha ti kani ken kare ka jymbam jonga na kabanta ka New Year ngan bam yaki kum babam kinong friends bat ngala shupon serwaru kum basyat maki klam penon kam musli musla ngan penon kam daw ni upro berantang atli ki beniat bantan ya kani kado kebadan hapo kini ki shellfish apmo nganda dumba kenang ban yotan syabarda kabasuk ka ba plan ande hapendon kambor hi bantan nganta bat kani ka mayonnaise kumbata ki brioche ni ngabami kini ki shellfish tang nakadaw pangakwa ban persyang ban mat kai hinreti ngam dasmat ban bami ki ngolong kumno ka texture kathaplong kum kado nyang mata hi tabahi malumala ngabam pat jumulian ban bam ti nak takadaw kat baki French pat ki bang ban bam yakum kini ki jat jymbam kam tam ha kapor Christmas bat kapor New Year ki syuta kumni khyndiat bat ka sos mayonnaise bat ki la ban bam shibun tepi ki dohkha baar ki de kini ki simprong shani ti ki shat teli bet kumne klam da kho snap bat ki ju kho suki tang hasua kapor ban bam na kata kadaw ken phi ki ju simpor da ki kenta ban bam bat ki ju thu khana de ka ju kapor long kum babam kwai tempo bangi setu phi bat ka kho kwai bat ka thu khana ti he shani ru bat ka kho snap simprong bat ka thu khana bat ki ju bam suki bat ka rukum syat yakiro kalong ka basuk bha namar ki shufan serwa bet kumtu klam penon kam musli musla wala da shubam kum niru ka bang tangba ngate ngakhamla ka to ka bas die phi ngahap sumar bha phi nrete yo kum ngoi de yaw to dong was ngoi ai phi mo ngamla sange shu ban ba mi tak simprong baki nyam palat ki dohkha duriaw balai pat ki de kini ki langastin kini ki kamhe panya ki simprong ngate ngam itu opi kadon kanu teliki kti bat kanu teliki kejat ngathrai kini ki bahe arteli
bat ki balong shrong bah kide ki kitifi ngan bread no ye kakli kumbale ki brishani bat ngan bam tang ya kadok met bet karukum long kakpo kathap igum unyang nyum dei ngan kho ye kini ru kum ba kho ye kisimprong hi tangba ka jingmat te ngam tip bah ta phi kamat kum nu aphi mo ngan saya tho ye phi andang ala deb bam hato ngan ngap tho kai kam da bang hi kata-kata ko mabangka simprong phi kadok duriaw basau kadikan ni ka lobster pli lobster kani ka simprakti ban pen i ba phi dei kan number basau pet ka bhabriyo bat kanang devan shat tangkata Henry ka pen i khlo ya ki dok sa ade ngamla apsyo phi ban bam ya kani ka dok ha basau ngahab dekan ho shwai kani ka benta basyakmat bathap longkum katham kat ba kani ka benta basyadian pat kathap longkum ka simprong hi tangba ka jingmat pat kan longkum ka simprong ne kum katham ne ngahab ban kat shwa phi ban sei tang ya ka dok banapo tangba ni ke e ba ngan hab ban pendon kam da kani ka khansi phi ban khap knang ban suk sngo sam khe phi hab pleda ka khansi ban yo ya ka dok na po oh pet ha po ka tho rong kum jo hi kum ba tho ka snap pat kani ken ka dei kata ka treasure bala song ha kani ka snap ba e pat ka dei ka benta ni ka dok met ka babang ba ban bam Rure ngelala ban saya ka klem pen kriya pet ka met jongka ka thap i kum ka simprong ka dwa ka kpo pat thap i kum nyang nyu phi mo ngan bam no suki phi ku babam ki brio shani wat la ka jinjar makna ban kho ru ka shongdor pat phi ka thap long kum ka do tham bat simprong ha ka chu ka por ka bang ba namar ba ka bang palat ngam dei phi ban pen leno e kani ka tiru phi i ka thap long kum ka khti jong ka tham hi ngaji yo i ba ki brio ki bam restaurant bat ngam la ban mudur tu phi ha kanu ka rukom ki bam nambar ba ka e kat ni shi ong ba nga bam ha ye ngala ban pendon kam da ka khanchi bat la da ka e palat nga pendon kam daw ni jingdong ban pen pat ya ka tamba ka syong ha ka jing mlien phi la da la mlien pat la nang phi ban pli tang ban chupet ro ngala is ngam pa phi klam arta tien kan ni ti kan jem do phi mas ngui e phi mo ngalas ngomuja pala kata ka bam lobster lele lada ka simpor yang asyik kan taru wow ka simpor klang pi ban bam kita kijak jymbam bad tang kata Henry ngaban pendon kam khansi ngaban pendon kam ternem ro ban penpat yaki ti tangkat tu shaphang gini ki jymbam dohkha duriaw kiba ki brio ki jymbam seneha kapor Christmas bat por New Year kala di kapor yang bangan yakla no bat phi bat klempep ngin se kendo pat ha snem thymmai ti bye bye saya syongsuk baroh bat ngub hawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like their roots bye bye